don tang kawai kalti bat kata kalti jong ke jing kelahi kan dei tah ka BPP amdei banga kran top prime sukor ngamdei hiru udu khot jong parti BPP namar balei ngangan ong ipi lada ki pai ba singo tho bat ki kerja ni ka BPP ne kadon ke jingma ka bakrau ya ki tu gibriu ki ba making lani ki ba sensar don bor bat ki ba le sop bat ban plan duman snio ya ka ni ki jat brio nak takaraw ngangan ong ipi le da pi ki pai ba pilong ki ba start ne ha ka parti BPP ki bon ki briu ki ba trei omdei ki high level mo ki high level ki de ki briu bom trei da ka jingle to ka jingle thok ka jong ki yo ban penya yeu ki mar ko khando ka ni ki jat briu jumi bat ki ya plan duman simet bani yo nong simet handrei ban penya pa di ki ba bon balang na ka ni kin ka daw bangang so ong ipi ka bor ka ikhtiar ka syong api ki pai ba la da phi ki pai ba hi phi perchang ban snow tho kamot phi pelaj merawi lagi kon ki ti bar pateng bersawan handai la da phi phim snow tho ba phinang yai ngop bat phinang yai bie man la ka san sinem kumbol ong madu prastun kata phi thiet rem ya lagi jong jing jinjar phinom la bali e omdan hiru mano ba yadai phi namat omdan hiru mano bala am pelaj phi ka jing pelaj jong phi dala de ya la de kadehi ka jing raikot jong phi ban kiar no na ka ni ka linti ka basmio kamot da ka ba phi phim dei ban jiet ya ubrio uba thong pisar por election lada pila sem kana ka tok pisar nei ngangan ongi phi kata pila jam daw jam rengi lupa nama ba utei bro ba ai pisahi ulada pen up lupa phi nak ta kata bat mentang lada pila bat phim khan pap ea ya ka ba ai pisai phi da phim khan pap ea ya la de tishim bat ai bot chwe handre la phim not ban le unta ni ka ba ha ban nai sim sundon phim pen e ngiu ya la de ba ki to ki riu jam daw jam ngiu ki ba kwa ban pen jam daw jam ngiu wi phi nei kin jam daw klai ya la de la da phi hi ka de tăng ka khalimat ka bakhat du ba phi di ban jet la ni ban thep e ka bot ko jong phi syak panon kam bakla ti tăng ka ta hi ni phi jam daw sirta la da pinang pat ban jet bat phi da jet chanai bat phi da jet pat prakhat da ka ban sem ko jong phi ba phi kwa ka ta jing lai lut ka ba shisha ne ba phi yo ke nong sanchar ki ba ha bat ba don ka jinget khli ngangan ong kata ka mot phi la plaj lut yala di phi di ban so tho e kata namar ka khalimat pakado am ban je kinong sanchar kini kinong sanchar do sansnem la phi je ibri basneo kamot sansnem kamot ula lum spa lum thup da ka balu ti ya phi nga sansnem kam dei ka basuk bat sansnem kam dei ka bakloi henry ha uriu jaitu uriu alia uriu aluput hi borobor perkhat bakani sansnem kalau ko bajingai ngangan ongi phi ka chimiet jong ubri ubom yo jayo do kade ka bayaran kat sirta ka jing em gujung henry kat sansnem le na yakran lada chimiet ngan thya sha thangan yaka khadar kanta ka bangi sha thangan tang ban sai ka beneng ru kade sirta ka jing em jungi henry uei uban sngo tho bat uei un perkhat ya kata ka jing im jinjar ka jing syak than ka jong phi la ne ka jing jinjar ka jong phi bat mano hi ban sno tho ya ka e ka ba phi siam hi halade simet ka de tang ka rai kut ka jongi ka ba ni hi simet ni di ban le ya ka ba dei bat ka ba syong hok bangin ong te ba ki sngi ki ya ki bangi ngala sartok bat ni la yu ida ka jong ki khmat ya ka jing le bom dei bat ka jing sinsar bom hok jong kini ki briu ki badona ka bor mantane ada ngimla ban pendam ki ngimla ban pengklem ki tinggi dia ban ngap no kabaha ban ai mi social media ru ngangan ongi pi hadu mantane ngam ekran ni pisah ngam kran ni pisah ibabuan kamu ki perkhat yong thrai bang aku am kamai pisah teng ngang ongi pi ngajak khnang de kita ye yo ru ndei bang ala lot spa kaspa kamla ban thiet ki jing em kaspa kamla ban thiet ka ho kaspa kamla mathet ke jing sisa na takada ngangan ongi phi
ban scam kanong rim perthai bat ban scam ke jemut ju berkan ni don kam ban scam ya ladi ni don kam ban syania ahladi nimde ban syania hano bat nimde ban snai ha ban tre ban kata lada phi snai ban tre ban kata tang kata hi kamut phi pan manduk ya ladi namar utrai no nong tha wi la tha wi ni ka kti ka kjat bangi ngin tre ni nama ka bam kadi da ka batre ba kata bat ngin ajaw si FSR bangin yo ka bam kadi hande le dangi ngim sko tho e kata kamut kan man to eu ba phin kopia halti singkia na surok klem da pen sitom e la dia bat onam don hiru ba IAP wat stengkaru la da phi hi phin pen sitom la dia wat ju ong banga ngaduk namar ba fi kwa hi ka jing duk la da phi isi ka jing duk to persyang bantre wat ju sumut dor ha ja ka syong wat long ka kan thai bo pli bahkan tre kum urang ba kamla handre ni urang ba ahi habang ngide nong ket nong ba ngide mas ngotho ka ni la dia la da ngade urang ba ngade unong da nong ker nong ket unong ba nong sa nong tia kamut kani bor khot ngide mas ngotho ya la dia bang ngade urang ba kamut nang step ngide ban khie bat persyang ban pek sasun beneng ka e kebanga ngade ban le mantakaski la da ngi ngotho ba kani ka kamram bala ban set ahni ni ban tre ban kata hang tahi kamut kata kari jing mane blai ba sisa ka jongi in don kam hiru ban kemil ti bang lewat kam nano hang ne jabiang jongi ka kam kala don lupa bale le da hadu mentangi ngim syai bat ni susania akiwe da kita ki kam bala namar bale bangi don kam pisa ha ka kendau ka don ban tre ban kata ngimla ban le ka babun ngin sedang ba kendiat bat da itai ba kendiat hi berobor ni kentiu dala dia bun sen ki beri ujungi ki kwa no ban yo pok ban yo he ban yo bun waju mudur ya ka beneng habatang ya kendau ru pimpala ban long trai pilong trai ya ka kendau tang kalunjing tep pilong trai handai le da pila ban long trai dia ban sa nam sa kerteng sa burom ha ka pateng ban sawan tubu ikimati ki jongpi na ka banta ki khon ki kti ban ka pateng ban sawan de kin yaro bat kin ra nam ye phi pateng la paten kata kare ka ka kamram jungi kumrong ba ndai ka manto ka spa ka pho ka ba phi abe pen irong pen irup ngangan ongi phi kani kam don jungbon nang koridor kani juti plastik ke jongang ngangan ongi phi bani kita ki high level bani kita ki hair spa nang koridor kani ke juti plastik sarnyot ke jongang nang kata ndai bangakran ko handai ba kada long sisa Pidan ke spa ka pau ka siar ka rupa ka jong pi bar khot pila ban khalau handai ban pun ko ngu enga pinamla namar bali kam don jumut ka spa ba pia be bros kata ndara kut kisgi jong jing em go jong pi pimla te ban thap lang sunduk le ne ban kit lang sabanen wat e ka met jong pi ro tap khandau te kan man to iu kata ka jing sarong khalau jong pi kata ka spa ka pau pi pidan sikelip ka khmat la dau trai nong bu nong thau umman bat ibet shu ipi ba phindang em manta phi thu khana sibet phila yap kan man to ayu kata ka jing embryo ban kop sarong khalew ikiwe handre le eke ban pun sa nam sa borom kan ba phinang em ni sa prthai da phi le ke badai ba song hop ngang ong phi sirta kan nam ka borom jumpi kan yesa tang kata hi ya kublai subun kublai sejarngo